ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Menteri Bupait Ïakren kampo iyeng ke sorgar jela. Ubak lah kemen remboi haka santarik kula lingkot arajar arphuai ula ong ba un sabut dien halo ke Jingtyrwa Ïakren yesuk jong keseng king atiar New Trap National Liberation Council kawala sateng menta la khat new Snem kenti ha ke Ïakren baka Batisi TV ubak lah kemen ula ong baka seng Hnlc kadai ban sengotho baka sorgar jela bat kamtam nakatnat kampo iyeng haduk menta kimpat yo jingtep setia lor ke Jingtyrwa Ïakren wat lah ni kesengking atiar kalapen bena nakapor syakapor baga Jingtyrwa Ïakren esok bak sorkar India kentup ru ya ke sorkar jela kadai naduk Snem arajar saw dan menu badan hok ban berngem yom no briu lada ngim yungi don la ka hok ban im bat ngim don hok kane kadai keri jongi ngam don hok lada no ka kam ka bangan le persya ne phile persya ka don ka an ka ba de ban le marba upulit dan hok ban le ban syukem yono briu ban syupen system kadon ki human right kadon ki wei pet ka authority ki bapet perman ya kane mdesho komanswa teden takadaw kabakong san kalong ba ngingi de ban pet kumno ki kita ki bale hakano kadur mde ban syu Ïakren ya kata kabakong san kalong ba ka Hnlc ka ban song thu ba kane ke sarkar kumbang Ïakren ki ngaong ba hakal yang jigi ko pulis ngim patip ya kata ka Ïakren jongki bat ka central government Hnlc kan kum statement ka pa ong nado hartar saw kala sedang ka proses mga ngan budden ki kita kumno marba nga kajing kwa jeng mahe kalong ba kajing suk kadeban sinsyar hapo kastir kejengi baladon kino kisok kerdot kibangi deban Ïakren kemau ba tang ha cirong me ngin la bansol ya ki bro dan ka weru ka bangin la bansol klem ke Ïakren de tang ke Ïakren marba lada badu ble ngin la ban ra jisuk da ke Ïakren hapo ka donul la jong yaw para bri bali ngin la den takadaw nga I will take it ngan persyang ban shim ya kana kabu ban pej ba hae kan poy kumno ka ya tambangan ya thu ipi menta kamlong ma bangam tip na e ka sedang e mi ba kajing wat ngan wat kumno khnang ba lada kita Ïakren balai ki simpa do kan Snem ki e ki sok kerdot ba kibadon khnang ba whoever may be lada new nom no de khun jong ko brih new trip jongi udah nong so stong de makhalia lada ki don ginung issue bang haban sok ngim don ka don ke bagin lam la ban sok dak ba yashong kapor kala ban simpor baran re harji siapa ba ngitip hi ba kadon constitution ke ba hapo constitution ba lam sok ngin sok ke ba belong extra habar constitution pagam la ban comment mga lada mergem menuru ngadai khun jogam khalia ngam ran jaka ban krat ka snong jonga de nong talang ngaim haslong bat ladai da kiwe ki ar dan ran jaka re lada berngem briuru dan jaka ban phet ngam ran jaka ban phet manga ki khun ikti jonga ngilahe lasan hangne ka de gari jongi ta ngan im hangne ba ngan ya im hangne dan mano wala ban syukem biano ino ka rule of law kadon ubriu ubomdon kti hakanong kambaan lada upulit upharep maknaru onda poy hapo ka an un lahi bat kabaar kalong ba mdei kupulit kidon ki human right kidon ki social organization ki bala don kanong jiletam ki pulit ka kalong kani ki civil society kam de ka basus nga tengi ngam kermen bakin don kita handai bat ngam tipat ki kita ki kilba innocent te kalong ba kata hakilang cungahi kalong ba omdon mano bala ban syup harep yano tangba ultimately la syup pat kasyong hakakut pat ban bisyar ya kanang nubakang bat kumo menne ba kidon ki human right kidon ki state human right ki ban complain ba sa complain
lada adon kena katu no. Kamdan cinge